Kublai ki viewers baro ki baju sengotanat ban pei kani channel bat kumju ki badang thymmai ki bam panju pei kani channel la video badang thymmai sung ba ban subscribe kani channel kenang wat video ki ba pher te menta paralong baro ngawan ra nga update pi kani video ha bai de bat pin code jong ka ATM la don na pedeng jong pi ki ba apply card ATM badang thymmai rani ka ai ka SBI bank pi kumno ba pin late setting bapin setting ne ban set ya pin code ka kad ATM ka jong pi tela da pis ngodon kam singo ba ban pe gani video hadu ban kun wat nam skin khnang bapin tip kumno ban setting tung ini page benta to tap ya ka kad ATM ba thymmai ka jong pi kani ka core machine ATM card prasang tu bathwa English nang ta page hang tu bathwa set pin hadin kata nyon yaw number account jong pi but anda bila dep ban nyon yaw number account jong pi press hang tu bathwa press if correct hadin kata on sapoi ru OTP number uba ha ka number phone telephone number jong pi uba filling ha ka bank hadin kata press resend OTP to antal apo itu number ha ka message jong pi saya continue dan nyon yaw tu number OTP bawan ha message jong pi hang ni hadin kata sa I continue biang to enter your pin number jong pi bat anda bila dep sin sa re-enter yang saya sin kena mat pensia to ka transaction jong pi tangkum to kala komplain kalong ka bai si ba te kum ta perlu komplain session ni pi baro ini saya kinduk pat ha ka wai ka video